Ki doktor ka Apollo Hospital Chennai kin sa sumar ki nongpang ha Apollo Trinity Medical Centre kaba don hajan Gora Lane, Lower Nongrim Hills, Shillong. U Doktor Elen Kumaran na Apollo Hospital Chennai, uba dei ruh u liver specialist, un sa wan ha ka 29 tarik u Nailar 2025 ha ka por 12 baje mynsngi bad un don haduh ka por 4 baje nohphai sngi. U Doktor Sandeep Bhavna, MS, DNB, Urology, na Apollo Hospital Chennai, un sa wan ha ka 30 tarik u Nailar 2025 naduh ka por 10 baje mynstep bad un don haduh ka por 1 baje nohsngi ban sumar ïa kiba pang kum ka jingleit umpynjhieh bunsien lane khah khah, set umpynjhieh, pla leit pynjhieh, don maw ha khyllai lane bam pong ha khyllai, bad kiba don jingpang ha ka liang ka shongkha shongman, bad lada don ka jingsiep ne ka jingat ha ki bynta ba leit umpynjhieh. Lada kiba kwah ban book appointment, phi lah ban phone lane shu WhatsApp ha une u number 9485397273, bad phi lah ruh ban shu book online appointment ha ka website www.apollotrinityshillong.com.